ka surjong phi ka thangjani Kipule jong ka West Garo Hills kila shimkhya ya kawai ka poster lalap balapandat ha u electric post hajan ka law college kabadan ha areal mile hatura Kipulet kila yathu ba om pat shem ladon kum kini ki poster sya ki wei pat ki jaka ha ka district hadu mentang kajing pet benya baningkong kapen i ba katai ka kam kala bandai kajing persyang ban penmi ya kajing tieng kajing kuslai bat kajing thut ya ka an bat ka syong suk syong san ya katai ka poster laweng no pat lap hale ya ka forensic examination la register case through ya ka Aramail police station bat kajing toket kadang ya chakman ka surjong phi ka thangjani